Abangi peit saudong jungi ngi yoi bon kibriu ki bapang ki basitom ki kun sweat ngi yoi kibriu ki ba ki kidang shibun ki jinge bar ki jinji jar haga jingim jungi ngi yoi kibriu ki ba im haga jing ting bakrau ngi yoi kibriu ki bomdon mana mana ruban yarab ngi yoi ki batengan ngi yoi kibriu ki ba im haga hapdang ki jing sngosi ki bakrau ngi yoi kibriu ki ba yam but ngi but meat ngi yoi habang yoi kum kene ki briu hatong is no isne yaki hatong non nem ka download ban isne teng teng hagi jingim jing im no isne yaki be rang yoi ki kun sweat rang yoi ki briu ki yam bang yoi ki briu ki batangan umdon ayai ban bam badi habang yoi ro daki kmadro les teng teng nginam sngo ginam sngo lengba ka hospital mendaga sngi uji sura hikai ngi be habang yoi kumkine kibriu ngideban sngo isne bale namar tang lanang sngo isne gilaban ngini yarab yaki langinam sngo isne nginam yarab yana yanuru haga jingi jungi te haba kine kibriu kila krpand ye jisu ko jisu kindrar to isne yangi jisu la sngo isne ka namar ka donor jungu jisu kala dam daga jingi isne dai nek tagraw ngi yosmo gospel room shuma jisu la besaya san hajar mur kibri haba jisu yoy kine kibriu baro kabadingong shua uji sulele kata kambala bakrau gospel ngomno uji sulele sngo isne ya ki pait baba hari dule isne dule kabai kambala bakrau demin taro haba uji sulele yoy kine ki shipongod kabadingong shua uji sulele pin koid ya ki shua uji sulele kata kambala bakrau ula sngo isne kadonor jung kala dap daga jing isne